ke isu ki banga Ukraine hapo dorothaan menchua kinne kumjua hakatu ko por nga ngalong unong ni khmat nakaliang persya ndai menta nga ngalong udukot kabadon haka sorkar ya ka ruling delese kan khamsuk khamhashu chu menta ba ngan ra iki isu jong pai ba hakmat un chief minister ban ya uta u nong ni khmat nakaliang persya tengang sutu bala da kabaya trai ka sorkar lese kajing mentoy kan long yu pai ba nomor balai ni don kam bangin ra iki isu jong pai ba hakmat ka sorkar om dade banda don hakar liang persya bangira bangila ban ra iki isu re kan khamsuk shu la rangi don hak sorkar ban ra iki isu jong pai ba hakmat jong chief minister ba ki minister Benda pidon kemudian besok juga. Hi kumu advisor jong education department ngila isdang bantri kam syai mentar la don kumba lai benain la don hangi kumu advisor te ngila sutu syai ki jing jong kino hikai kan kajam kaban nungkong ngila le yam ta kino hikai khantam ki SSA kalomba menda kino hikai SSA kinum du tulop syo ngirang sudan gawe gajialang kaba kila le burom yangi naka liang ka SSA association but kiro kila sokmen baka sorkar kala simkhia ki kamjungki ya ki area ki basakut baro sikata ngila sedang bensiu ka area ka badang de bangin siu shwa Christmas ngila dep siu menta 4 Jujia meno hakiwe ki sorkar ki ba mensua de ya kata ka de ki SSA teachers menta ya ki post ki balalait daki si hajar arspa teli ki post ki light ya ki kam jong ki LP school teacher ya katur ngila dep sim ya karai pat mentang ngin tap no ya kini ki nong hikai ki bapa se ka MTET written exam but ki kin sayo kam no kedang don bun ki kam gi le MTET education department ndre ka challenge ka badon hakmat jongi ka de bangin wanra ya ka pule puthi ka biang bat ka bayarun kat kerdan bat ka pule puthi jong kari brokoi de hangta bangi kadai ka challenge ba ini education policy kadai ka policy ka banra ya ka kerdan jong ka pule puthi syaka next level